Kaseng Neutral National Youth Front West Khasi Hills District, Hapo Kajingalam Uba Pascal Nongrum, Assistant General Secretary HNYF West Khasi Hills District, Mentakasi Kalalet Banyakandu Yu Engineer ka Boarding Jingshai Hapo Nongstan, Ban Pinpao Kajing Binyao, Namar Kajing Do Light Kaka, Hakate Kasngi, Kaseng Kala Ongkum No Habawat Habaladap Kadam Niam, Ban Upat Ba Jangka District Udang Mat Yakajing Do Light, Hakabakalakta Shibuan Kamtam Iki Kena School, Kibadang Don Yaka Exam Hakini Kibnai. Tangkata kaseng kala uat ruya karukom penpoi billat jong katanat bat kibe kijing kaba upat ba jong katan ulamat malakapor ling ba kani katanat boarding jing shai hakaba kaseng kala dawaru ba katanat kala de bansya ya upat ba ban siw ki bil jong ki kat kum ka jingla namar ki pat ba ki jushem jing ban siw ya ka benta jong ka bil barim bat ka benta jong ka bil batamai hakaju kapor hakate kesngi layadon lang uba tibar marwen office secretary ke HNYF West Khasi Hills District bat kibe ki dekat jong kaseng Duk halor ki nekimat kepada kong kebedai berkacing panjing syai ha kebedai ber kalut sheding na kaliang jung ka office kal ai kacing pen syai ba ha kebedai ber kalut sheding na kaliang jung ka divisions kam de ka kamram ba kan pit ya kini kabenta bat ka de napo shillong head office bat ka basung tenat kalong mana kaliang jung ka office bakan shim bi ka de kamat ba kan ra syak head office ban yakran bat bakat saajing betip syakino penenkam ya ka boarding electricity ka baar pedi haka bidei bat ka belaj nagaliang jungi kaseng nilayo ban ya keren kerpang haka bidei bat kan belaj kumangi ju ibro syikata kajing poi jong ka belaj syaki ying kisam syakino penenkam ka belaj ka julong barabor ba ya ka belaj la syuai ha usor darsnong lene syuai syiki perlok ki ba ya itu ithau lani la shubu syaki dukan shno kani ka jingle jong ka jing praktis barabor ban penpo ya ke belaj teng ka penlong ya kinong penon kam ya ke belaj baki yo dir porno ya ke belaj bakat hadu ka penlong ya ki bakin yo ban siu ya ke belaj ha ka diudet lan islam no ti nakalian jungi ka sengila yo ban ya keren bat ka office rukal ai ka jing tha baki nuki ki ba penon kam ya ka belaj baki la ban yo no ya kabil ka jongki hakapor ka ba meta rida leni unong wan page wan check ya kabil ka jongki ling ba jongka metar ka jongki ba kin yo no hakatu kapor ya kabil like ka jongki khnang ba kanum ya kendu jing ya kinong wan siu belaj ba kinum slam ban wan siu ya ka belaj ka jongki ti nakaliang jongka office kalap tha ya ki paj ba no penon kam ya ka like bat kum juru ling ba jongi ka seng ba nadu mentah ba pi don hok ba pin yo na be ya ka belaj ka jong pi ha ka tu ka moment la ne ka por ka bo unong wan reading ya ka bel unwan reading ya ka belaj ka jong pi lada pin yo ya ka bel ha ka tu ka ju ka singi ka ba unong wan reading ya ka bel uklam a ya pi ya ka bel pi la ban complain directly sha ka office directly pi don ka hok ban complain but sakui pat ka point ka balai ka bang yo ban ya keren ha kani ka singi ka bamta kadai ha ka be de kerpang nak menta ka jing siu ya ka belaj ling ba jong ka online payment lani ka online mood hakini ki singi ki bamenta ku mangitip ba ka jing like phila ban siu ya ka nuku ka bill ling ba jong ka online tik ha ka ju kom ya ka belaj bro na kaliang jungi ka sangi la yo ban ya keren ba ka badai pet ya kan ka tanan ba kan sha ya kinong siu ya ka belaj bakin siu ya ka bill ka jong ki kendiat kat kum ka jingla kat kum ka jing kot bor ka jongki namar kum bangi julong bat kum bangi jui bro shi kata bak ladangi siu shi ko online ya ka outstanding lani ka payment ka jongki ka bakim pat la ban siu ka bala dep ka bumut bakawan bet bangi hapan siu baro tenrei nagalian ka jongi ngilaya keren bat ka office kum ju bakala kular bakan ra ya kani ka poin lani ka nikaman sya ka head office sya ka department ka badi pet ya kan ka benta nak menta ka jing siu ya ka belaj ba ki nong siu belaj kila ban siu ling ba ka online kat kum ka jing la ka jongki khendiat kat kum ka jing kot bor ka jongki leni kala ban siu tangi ka koren bel ka jongki hau nu benai ling ba jong ka jing wan haka online mode te khub